Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar nriunyo. Hadin ga jingla jong Sarkar Meghalaya ban pentrei bha ga ban penrung kerteng yagi pajba jong jela bandon ya ka Aadhaar card lane ka Aadhaar number ka Sarkar pedeng gala pendong ya ka jing pen kuburom ya ka jela Meghalaya da ka Unique Identification Authority of India UIDAI ka balalong ha ka pradrik uyayong arjar rapsan ha Bharat Mandapam Convention Center ha New Delhi laithu ya ka jela Meghalaya ha ki artli ki benta kiba kentup ya ka jingla banle bha ya ki mandatory biometric updates jong ki khna nangta ka jingla banle bha ya ka jing pensisa ya ka jing penrung gerteng ya ki rangba ha ka Aadhaar kini ki kusnam ki long ka jing pensisa ya ka jing trikam balong ka nuksa jong ka jela ha ka bapen klan ya ka jing sekri ki bai dei bat Aadhaar bat ban pentikna ya ka jing penrung kerteng ka bapura bat ka jing pentikna nak bantagi khna bat ki rangba ha ka leng jela Meghalaya. Ya kini ki kusnam lapdiang na kebenta ke jela Meghalaya dau ba Shai Kupar War ubadeu Nodal Officer Aadhaar General Administration Department GAD jong Sarkar jela. Dr. Jeram Beda IAS ubadeu Commissioner bat Secretary ke Sarkar Meghalaya bat State Nodal Officer na kebentau Aadhaar kilapan pau ya ke jingkemen hadin bagi jela ka yo jingero halor kene jingla ban penurlong hi kene ke kam. Ulong ro bagane ke jing itu ka pani ya ke jing simkhya bat ke jing IT lut jong ka kanhun ginong trei ban bu ranti ya ke jing penrung kerteng hak Aadhaar kentup nadu ginong trei ki badan Shafil hadu ki officer district bat ginong trei ki batrikam lengba ki kor komputer ban bu bet bu ranti ulong ro baga General Administration Department kadang ya simkhya ban ye trilang bat ka UIDAI bat kitnat baper ban penbha susu ya ke jing penpoi yaw Aadhaar ha Meghalaya ban pentikna ba wei pa wei unong snong unyo ya ki skim Sarkar bakongsan lengba ke jing don jong Aadhaar pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei khandai hendru iwei arnyo lai